Khublei shibun ïa phi ki paralok baroh kiba ju peit ïa kane ka channel Pynskhem Lang Official Channel. Mynta ngan ai sha phi ïa ka khubor ba kham sngewphylla. Katkum ka khubor, uwei u briew ba dei napoh ka ri Bosnia, uba ka rta jong u ka la kot sha ka 72 snem ka rta, hadien ka jingïehnoh jong u ïa ki kam ki jam, ki kam business, bad u la aiti ïa ki kam ha ki khun ki kti, u la ïoh ïa ka lad ban pyrkhat, ban pyrdaiñ bha, ban shna ïa ka ïing kaba pynhun mynsiem ïa ka tnga jong u, kaba la ju ujor man ka por sha u, ba kam ïohi ïa ki briew lada ki briew ki wan ban rung hapoh ka phyllaw ïing jong ki. Na ka bynta ban pynhun ïa la ka jong ka baieit, u la plan hi da lade, wat la um dei u mistri, hynrei u la lah pat ban shna ïa ka ïing kaba kham phylla na kiba phylla tam. Namar kata ka ïing kaba u la shna ka lah ban shad tawiar sawdong bad ïohi shna ïa sawdong ka phyllaw ïing jong ki. Tang kine ki khubor ba lyngkot. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka khubor.